Khublei iaphi baroh ngadei marina kashnong trajong ngadei na lektera ba ngapliang ngobha iaphi baroh syakani ke channel jonga lektera roots menta ngiawan kiu kai halor ni ulum uba dan hapersya utai uwei pat ulum bio I uba kerteng Acropolis uba pau nam hangne ha Athens udai ulum uba dan katu kat ni ke jingtei yeng hyndai wow nang ningilaban iya kasnong Athens kriar bat ya utai ulum hangtai balatip kerteng kum Acropolis uba dan sya katai kaliang Tiela syai kasngi ni nelek kiu kai mo halor utai ulum ban ya leit peit na jan ya ki jingtei barim bat bahendai wan pi ni ne kiu wat halor ni ulum namar bala jan sep kasngi ni wan knang ha kum kani ka porro namar ban peit isanan ya kani ka jingshat kasngi basep ha kani kasnong Athens bad halor utai ulum Acropolis oh peit hang ni harut lenti kisla kaktus bahe bat kibun sentiu de kisya banep bah kite hang teipat kila mi so phio I halor kini kisla bahe kan pi kibrio kito kerteng bat kito de nga iaphi menta satangkan minit ni sapoy clear jong uni ulum peit si kajing bun kinong wan peit kai ki wan peit itenat ya kajing sep kasngi halor kani kasnong Athens bat halor utai ulum Acropolis ngas ngok men bahapi pangila apoy hakapor babiang hakapor badang sedang sep kasngi yakin nginilik pai no namar satang sipang ladum gabening bat la syai pat nginilik pikaya utai ulum Acropolis mo menta bangila don hang ni hatrai ulum Acropolis ale pi nginilik tiket syua ani bun bahapi kita kinong man jengok kai pila ya kloi banyalek kiu sya te syajrong badon ki jingtei yeng barim bat bahendai peit kai pi syakaliang kadiang hasau dong jong uni ulum ngila bani yo iya kasnong Athens bat ya bun bahaki yeng briu bat peit bun mau bahapi halor uni ulum pikin mau menin ngila ya lek kiu kasya lor utai ulum bat ukam drongken diat banya uni ulum Acropolis bangidon mentah wow kibun bahagi ta kibrio bayak kiu wat lada kasyet makna kasngi ngihaban kiu syu ha uni ulum ban poisya te syajrong token mentang ila poy ha kani ka Jaka rung nakman bat ngihap nia kiu ya bun kini ki mau jingking nakata kadau ngidei ban long ki baklan pi ban wan hangne wow pet wala da kadai tang ka kardap makna Ndrai kishnapan itunat da kita kipaya kibajrong bakibahe kiriu hyndai tomo kinang bahaban ot bansina bat bantaying nakata kadau pi kibri kil asyuyap bit
peit si kinong man jengok kai kibun kat ni kani hangne kadai tang ka kharab bat phiu i ka jrom ba menta ngilapoi hangne hajrong du bat wow peit phi kinong man jengok kai na kaleng ka perthei ki wan hangne ban jengok kai ya ki jingtei barem bat bahendai ki ba pau hangne hagris nuksa kum kani hangne ka Jaka mani Blei bahendai ka ba kerteng Parthenon kadai ka Jaka mani Blei jongki Greek bala thau na ka benta ka Blei jongki ka Athena hana kin phi ya kani la don kapor baki la pin kelaya ka sya ka yeng mani Kristan ru phiyo i kidang te maramot biang kenang bandup yo bo jingkan mau ya kini ki jingtei barim peit si ka jinghe bat ka jingjrong ki paya bat bon na kita ki mau balatei kidai ki mau marble kani ka yeng mani kadai ka bala rem ha namar la te ka haus nem saus pa sa punyo ha shiwa Jesu Kris bat hangne hasanda jongka ngila banyo isa ya ka we ka Jaka mani Blei ka bakerteng erection bat hangte ya kamat phalau yeng ngila banyo ian real tili ki statue kantei bala panyen kum ki paya peit kira ya ke jingkhya ha ka khle jongki lamba kini ki statue kantei unong shna imat wan na do ka por handai ukwa ban pen iyeng yi baki long kimi kikit khya ya ka yeng kasem bat ya ki khun kikti bat ha ka leng kamon jong kane ka Jaka mani Blei la judon uding olive bakentang hana balathung da ka Blei Athena hi tangba uni hangne pat uding olive bangyo i menta udai ubaki la shutung bujili phi kaba itnat banyo i kalong ba wat lada kala apra ki persyang bantay maramot biang yaka uni ulum Acropolis we bhapi namar ngila banyo i ki we da ki jingtei barim kum kani hangne ngatharai kani hangne ru kadai ka Jaka mani Blei phi iben nuot umdei bakala prano umdei tangba kala dei ban pra kumni namar kala dap kumba araja saus pa snem ee peit ki paya ki jrong shi pon sya ya ki brio tangba namar makila rim bat handai ba ngati nga ima phi banyat hajan kini nginya yai kloi no sya khamat phi mo tangba babun brio kumniti habyai suki wan pi ngina hiar kam shathe shapo manyalit peit don ayo yude halor uni ulum Acropolis peit kata ka Jaka peit kai nega theater bat ngayok sngo hana bakala ban penrung kumba khatsa khatsan hajar ngut kinuman peit kai kala he bah phimo kadai ka weiru na ki Jaka peit kai ka bala rem bah ka perthei namar lashnaya ka ha ka 100 pas nam shiwa Kris kala rem bah phi tangba sniu pok ngimyo ban lek peit nang thien na jan bun ba phi ki mau halor uni ulum ti to kin ngine hiar no sha thi shapo oh peit nang ni la ban i ki thi ki brio bakiu halor mau siang
Dia tangkat iaphi siapang uni ulum Akropolis. Bye-bye. Saya Syongsuk Baroh. Bas ngau bahawat kalian subscribe ke channel Jaka, like Tera Roots. Bye-bye.